Sa shisien ha kane ka por kaba mynta nga dap da ka jingkmen ïa kaba ngan ïoh biang ban ïakren bad phi ha kane ka step kaba mynta. Shisha ka dohnud jong nga ka kyndeh ban sam ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Ba nga ngeit phi ruh phi la ïa ap slem ban ïoh ïa kane ka khubor ha kane ka sngi, phi la khmih lynti ban ïoh ei ei na ka ktien ka jong U Blei. Ba nga ngeit kumba kane ka ktien ka long jingkyrkhu ïa nga, nga ngeit ha kane ka sngi ruh kan long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. Ai khublei ïa phi kiba don hangne bad kiba don kylleng ka pyrthei ha ka kyrteng ka jong U Jisu. U Trai un nang kyrkhu ïa phi kane ka sngi, U Trai un nang leh ki kam bah ruh ïa phi ha kane ka sngi. Un da kyrkhu ïa ka trei ka ktah jong phi, un da kyrkhu ïa ki khun ki kti ki jong phi. Lada ki dang ïa pule, U Trai un kyrkhu, lada ki la ïa trei ruh, U Trai un kyrkhu ïa ki ba un nang leh ki kam bah halor jong phi iwei pa iwei baroh. Nga dap da ka jingkmen ha kane ka por ba nga don ïa kane ka khubor pat ban sam sha phi ha kane ka sngi kaba mynta. Bad ïa kaba nga la buh kyrteng ruh ïa kane ka khubor, phin da sngewphylla shisha. Phin da sngewphylla shisha. Bad ïa kaei ngin sngewphylla, namar haba nga pule ka ktien jong U Blei nga i hangne ba nga da sngewphylla shisha haba nga pule ïa kane ka ktien. Ba kane ka ktien em ka reflect lane ka pashat pat sha ka jingïadei, ym tang na kane ka ktien hynrei kaba ïadei bad ngi shimet te. Te ngan pule ha kane ka por. Ba kata ka long Lukas lynnong ba 8, kane ka dkhot ba 24, 25 ka ong kumne. Te ki la wan ha u bad ki la kyrsiew ïa u bad ki la ong, Ko Kynrad, Kynrad, ngi la ïap. Te u la kyndit bad u la sneng ïa kata ka lyer bad kata ka jingat phyllung ka um. Kumta ki la ïa jah noh bad ki la long kiba jai jai. U te u la ong ha ki, Hangno ka jingngeit jong phi? Te haba ki la sheptieng, ki la sngewphylla bad ki la ong paralok hi, Une u long uei shisha ba u hukum kat ïa ka lyer bad ïa ka um bad ki kohnguh ïa u? Ka don sa ka lain ba kham harum pat ka ong kumne. Ka dkhot kaba 28 ka ong pat. Te ba u la ïohi ïa u Jisu, u la kang bad u la dem khrup ha khmat jong u bad u la ong da ka ktien bajam, Nga donkam aïu bad me, Jisu, me u Khun U Blei ba khlieh tam eh? Nga i hangne, kaba sngewphylla hangne ka long ba haba nga peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei nga i hangne lai tylli kiei kiei. Kaba nyngkong ka long, nga ïohi hangne ba ka lyer ka ithuh ïa u Jisu. Bad kaba ar hangne, kata ka jingat phyllung ruh ka ithuh ïa u Jisu. Bad kaba lai hangne, ngi i ba ki ksuid ruh ki ithuh ïa u Jisu. Hynrei kaba sngewphylla na kaba sngewphylla ka long ba ki synran ki kylli, Uei une? Ka Baibl ka ong hangne, Une u long uei shisha ba u hukum kat ïa ki lyer bad ïa ka um bad ki kohnguh ïa u? Ki synran kiba la ïadon ha kti ha kjat, kiba la ïaid lang bad U Trai, kiba ïa bam ïa dih lang, kiba ïa shakri lang, kiba ïa don lang te ha man la ka sngi, hynrei ki dang lyngngoh ïa u Jisu, i kumba u Jisu u dang dei tang u nongwei ïa ki. Katba kata ka lyer, katba kata ka jingat phyllung ka da ithuh ïa u Jisu ba u dei u Jisu pleng. Bad haba u hukum, kata ka lyer ka jah noh jar, kata ka jingat phyllung ruh jai. Ka da long hi jai, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ki ksuid ruh haba ki i u Jisu ki da ithuh bad ki da ong, Me long u Khun jong U Blei uba khlieh tam eh. Ba kane ka long ka jingshisha em ba ka lyer, ka jingat phyllung, ki ksuid ki ithuh, hynrei kaba sngewphylla ba ki synran kim ithuh. Lehse kane ka lah ban long ïa ngi ruh ne. Ngi la ïaid bad U Trai, ngi la ïa shakri U Trai, don kiba la kha naduh ka kpoh jong ka kmie ki ong ngi la long Khristan. Hynrei haduh mynta em, ym pat ithuh bha te ïa u Jisu. Haba wan ki jingeh, haba wan ki jingïaleh, haba wan ki jingpang, ki jingshitom, ki jingïap, ka wan ka jingsngewsyier, ka wan ka jingsheptieng, ka wan shisha kata ka jingpynkhynñiuh ïa ngi. Ba teng teng don ki Khristan ruh kiba leit noh sha kiwei pat ki blei ban ïoh ïa ka jingïada na ki, ne ban ïoh ïa ka jingïarap na ki. Kim don ïa ka confidence ba u Jisu u lah. Kim don ïa ka jingngeit ba u Jisu u lah ban leh ïa kata ka kam ba. Ki ong Jisu te u dei u Jisu hi kein tang ba imat lehse ïoh um lah pat. Ïoh ba kane ka jingleh sniew jong ki briew ka wan ha ngi. ïoh ba kane ka jingïap ka wan ha ngi, ïoh ba kane ka jingpang shisha ka wan, ne kita kiei kiei, kita ki sniew ki smeh baroh, kita ki jingeh ki jingïaleh haba ki wan, em, ïoh ba ngim lait, ïoh ba ngi sahkut sah hajuh. Kata ka dei ka jingshisha ba bun, ba bun ki Khristan, ba bun kiba kam ïa lade ba ki dei ki synran. Ngam sngew phylla ïa kata, namar nga ïohi ha ka ktien ka jong U Blei ba nga da sngew phylla ba wat ki synran ki jong U Trai ruh ki dang kylli, uei une ba gyllier, bad kita ki jingatphyllung ki kohnguh ïa u, uei une. Kaba mut ki bud la ka bud ïa U Trai khlem da ithuh ïa U Trai. Hooid, ki la ïohi kumno ba U Trai u pynkdang ïa kita ki briew kiba thngan, bsa. 5000, kita ki 4000. U bsa da ka kambah ka jong u, ki la ïohi da la ki jong ki khmat. Kumno ba U Jisu u leh ïa kata, kumno ba U Jisu u pynpeit ïa ki khmat jong matlah, kumno ba U Jisu u pynïaid ïa uba dkoh, kumno ba U Jisu u pynkhiah ïa kita kiba pang ñiangthohlieh ter ter. Bad ki la ïohi da la ka jong ka khmat kumno ba U Jisu u pynmih pat wat ïa uba ïap. Hynrei ynda haba jia kane ka kambah ki dang kylli jingkylli, ki ong, uei une? Kaba mut kim pat ithuh ïa U Trai. Kim pat ithuh ïa U Trai. Kane ka long ka jingsngewma bad ka long ka jingsngewsih ruh. Nga lah ban ong ka long ruh kaba sngewshyrkhei ba lada ngi ngim ithuh ïa U Jisu, kynmaw ïa kane kawei, ki ksuid ruh kin ym ithuh ïa phi. Lada phim pat ithuh ïa U Jisu, ki jingeh kin ym ithuh ïa phi. Hynrei shisien ba phi la ithuh ïa U Trai, ki ksuid ki la ithuh ïa phi. Bad shisien ba phi la ithuh ïa U Trai, em, ki ksuid ki hap ban burom ruh ïa phi. Ba lada phi ong ïaid te ïaid, ïeng te ïeng, leit te leit, kin leit. Namar ba phi la ithuh ïa U Trai, te dei hangta ki ksuid ki ithuh ïa phi. Ba phi phim dei shuh uba mluh mala, hynrei phi la dei shisha kita kiba dap da ka bor, kiba dap da ka jingpynsleh, namar ba phi don ïa uta u nongpynsleh, ba phi don ïa uta u nongpynkhiah, ba phi don ïa uta u nongpynim. Te dei hangta ki ksuid haba ki peit ïa phi, kim ïohi ïa phi, ki ïohi ïa U Jisu uba hapoh jong phi. Te dei hangta kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ba phim dei ban shu long ki nongbud kiba matlah ïa U Trai. Hynrei pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, duwai ruh, ong Trai, ai ba me men pynpaw ïa lade lyngba kane ka ktien ba ngan nang ithuh shuh shuh ïa me Trai. Ba ngan nang ithuh shuh shuh ïa me. Ba kata ka dei ka jingshisha, lada phi la ithuh ïa U Trai, em, phi ithuh ïa u, em, ani, bad shisien phi la ithuh ïa u, em, phim tieng shuh. Lada ka wan ka jingeh kaba katno katno ha ka jingim ka jong phi. U David u ïohi ïa u Goliath uba heh. Hynrei um ïohi ïa kata ka jingheh, u ïohi pynban ïa U Blei uba u shakri, u dei U Blei uba kham heh ban ïa u Goliath. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, phi i ki jingeh kiba heh. Hynrei lada phi tip ïa uta U Blei uba heh, u kham khraw ban ïa kata ka jingpang, ïa kita ki jingeh ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi. Te ka daw u David u khlem tieng. U khlem khih wat tang iwei i mat ruh. Te dei hangta ba me wan ha nga da kane ka sum, da kane ka wait mo, hynrei nga wan ïa me ha ka kyrteng U Trai ki paid. Phi, u don ïa ka kyrteng U Trai ki paid. U don ïa ka kyrteng ka jong U Blei, u ithuh ïa U Blei. Bad u ong, lada U Blei u la pyllait ïa nga na uta u sing bad na uta ki dngiem, un pyllait ïa nga ruh na une u Philistia. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi la ïohi shisha ïa U Blei, phin ym tieng ïano ïano ruh. Namar lada phi la nang ban sheptieng ïa U Blei, u ksuid u la sheptieng ïa phi. Lada phi nang shisha ban sheptieng ïa U Blei, ki jingpang, jingshitom, ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki la sheptieng ïa phi. Kin ym nud ban wan hajan jong phi, ki hap ban phet, ki hap ban kynriah. Lada phi nang ban sheptieng ïa U Blei, kane ka pyrthei ba kynja mynsiem, em, ka la tieng ïa phi. Ki bor jong ki ksuid ki khrei kin ym lah. Ka bor jong u nongshun kan ym lah ban pynsniew ei ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta kane ka sngi to ai ba phin da ithuh shisha ïa U Trai. Wat nym kylli lyngngoh uei une U Jisu. Lane wat nym leh lyngngoh uei une U Jisu. Tip u lah ne um lah. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ithuh shisha ïa U Trai. Ba ka Baibl ka kren ïa kata. Ba kita kiba ithuh ïa U Trai, em, kita kiba ïeit ïa U Trai la ithuh ïa ki da u. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. To ai ba phi nang ithuh shuh shuh ïa U Jisu. Ai ba phi nang ithuh shuh shuh ïa u. Bad katba phi nang ithuh, kata, em, ki ksuid ki nang ithuh ïa phi. Ka por jingdum jingleh kin ithuh ïa phi. Shisha lada phi la kohnguh ïa U Blei, lada phi la ïeit ïa U Trai, phi sheptieng ïa u, em, phi, shisha phi don ha ka liang ka jong u, em, baroh kita ki bor ksuid, bor khrei, bor jingdum jingleh baroh, ki hap ban phet lai lum lai wah, ki hap ban kynriah shatei shaba jngai shaba dum. Kin ym lah ban wan hajan jong phi. Te dei hangta ai ba phi nang ithuh shuh shuh ïa U Trai kane ka sngi. Kynmaw, ka lyer ka ithuh ïa U Jisu. Ki jingat phyllung ki ithuh ïa u Jisu. Ki ksuid ki ithuh ïa u Jisu. Bad ym tang kata, ai ba ma phi ruh phin ithuh shisha ïa u Jisu. Te dei hangta phin ym sheptieng haba la pynkhih ïa ka lieng ka jong phi. Phin ym sheptieng haba phi sngew kumba kata ka jingïap kan wan tap lup ïa phi. Phin ym sheptieng haba ka wan ka jingpynkhih. Phin ym sheptieng haba ka wan ka jingkynting. Namar phi ithuh uta uba don bad phi u long uba kham khraw ban ïa kita baroh. Ki synran ki da ïatieng, ki da kyrsiew Jisu, nga ngeit ki da leit khynñian ïa u. Jisu u ong, ah phi kiba rit ka jingngeit. Te ka dei kata. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta ba U Trai un nang ai bor shuh shuh ïa ngi ba ngin nang lah ban ithuh shuh shuh ïa u. Ba u Jisu un ym dei u nongwei, hynrei ba un dei sha U Trai ba u nongpynim ka jingim ka jong ngi, uba marmet, uba ngi ithuh shisha ba u long uei. Ngin ïa duwai. Trai, nga dap da ka jingkmen, da ka jingsngew bakhraw ïa me ïa kane ka por kaba kordor ba ngi ïoh ban ïakren na ka ktien ka jong me, Trai. Ka ktien ka jong me ka hikai, ka ktien jong me ka pynpaw, ka ktien ka jong me ka pyni ïa kaei kaba me me long. Namar ngi tip, te Trai, ba ha ka kyrteng ka jong me ki khohsiew baroh ki dam khrup, baroh ki thylliej ki phla ba me u Jisu me dei U Trai. Don kaba lah ban ïeng pyrshah ïa ka kyrteng ka jong me. Ym don uba long halor ka kyrteng ka jong u Jisu. Me me long halor kiei kiei baroh. Ba Trai, ai ba kine ki khun ki jong me ruh ba kin buh ïa me halor kiei kiei baroh. Ba Trai, ba me me long khraw ïa ki, ko Trai, kiei kiei baroh. Ba Trai, kin ym pynrit ïa me, ko Trai, hynrei kin pynkhraw ïa me namar me long U Blei uba khraw. Kin ïohi ïa ka jingkhraw jong me. Plie ki khmat ki khun ki jong me, Trai. Plie da U Mynsiem Bakhuid ba kin ïohi ïa me uei ba me me long. Plie, Trai, bad haba ki ïohi ïa me, ko Trai, kata ka mynsiem sheptieng, kata ka mynsiem jong ka jingsngewma, kita ki mynsiem jingdum, jingteh, jingkhum baroh ki dkut noh syndon. Trai, pynpaw ïa lade ba ki khun jong me kin nang ïohi shuh shuh ïa me, ko Trai. Ba nga da duwai ba men ym long tang u nongwei lane tang uta ba ki shu ithuh, hynrei kin da ithuh shisha ïa me, ko Pa. Nga duwai, Trai Jisu, plie da U Mynsiem Bakhuid ïa ka khmat jong kine ki khun jong me. Ba nga kren ïa phi, kong, nga kren ïa phi kane ka sngi ba U Trai hooid un plie ki khmat jong phi. Duwai. Katba phi nang duwai, katba phi nang ngam jylli, phin ïohi ïa u Jisu, ïa kaei kaba u long bad ïa ka jingkhraw ka jong u. Nga duwai bad nga da kyrkhu ïa phi ïa kane ka por mynta ha ka kyrteng ka jong u Jisu u Nongpynim. Amen bad amen. Trai nang ai bor ïa phi. Phi nang ithuh shuh shuh ïa U Trai. Phi nang ithuh shuh shuh ïa u Jisu, ïa kaei kaba u long. Blei nang kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat lashai ka sngi. Khublei shibun. Amen.